Benjamin udah Nongtrei was ngurit bah utrai kawai kaying ke bah man kas tap syua bakas ngikan mi ulada ban saj iki kali jong konrat jong u bat sar pen khuj kata kaplau ying ke bah bat saj pan khana bat kiwe dikikam ko ngo kat bau konrat jong u pha ya u unle utrai smart ban pendap ya kamram jong u ha ta kaying ki dan bungut ki Nongtrei ki trai hala ki chong ki kam walau Benjamin utrai stam bah ban pendap ki kam jong u Reki kun jong konrat jong upat kim chuhun ya u ba utrai bun sin ucu syakran ben haki chula ban persngo bahaya ki usak no haki lai phojaj Benjamin teng usngo ba la sa asu ndai ban se ban sa hangta mar dan chaka ya u ba unphet Benjamin usukan ma malu malai kcinglang khlong jong u man bagi kme ki pa jong u kidang dan bat u uset berkhat halade man cin dai me ipa dan lang bat nga ngam Trai bang hapsa cencar kumni ban long mrau hang ne ukan ma bah ki cinglong khlung jong u ubiang upahu upahai namar bagi kme ki pa jong u gre ki barus pa bah Benjamin upher na ki we ki Nongtrei ki we ki Trai la jong ka kam haba ki la dep ki la let phai la ki ying jong ki karba ma upat ukan rat jong u chu sha ai u watang bon kran bat ki we pat ki Nongtrei la maham ya u chubit ban kran ya ki bat ki we ki Nongtrei hangta ki chupit ben bha ya u namar ma u utrai ki kam ki bakhampo ban ya ki Benjamin usngo marwai bha haba ula dep kam man kamit ulet ban syong halor ka teris jong kata kaying man pet ya ki cing thaba ki klur ha sait beneng bat yak cing thaba jong ki laj ha kata kanong ba da ka ba ulek kom taman kamit uklet yak cing thaj kamet bat yak cing sa nyo ben jong u bat ulet man thia suk bat man khedang step ban pendep yak kam jong u Benjamin ukwa ban mi teng ban let yat kai pengat sini satai handai chu alat ban mi nang ta ulong thik kum ukoi di bisa sat along ha ta kaying ke bahe we Nongtrei ha ta kaying bode unong set bun sen ucu pet ye Benjamin na cing khanget ke kamra ying setja uperkhat walai te khna ilong marwai bha badu pher na ki para ba ya Trai hang ne katas nam ngala Trai hang ne ngam chu yo ban ya kran bat u hakawai kamit kat bau Benjamin udang songkai ha crong jong kata teres jong kata kaying uta Nongtrei lawan ha chan jong u ban kran ya u ngasa yo i ye phiman kamit ba pichuan ban songkai hang ne hoi lang Benjamin ngastanat ban songkai hang ne ban pet dik chi itanat jong ki sait beneng hakapor men met ba dik ching thaba jong ki light markini kin pen klat ya kaching thai jong a sipor mangan yo thia suk nang mangan yo bor pat sa sisin la Simon stam utaw nong set bo sngap ek cingkran jo Benjamin usngo pher bha katta nga Trai hang ne watang sisin ru ngam chu lat ban kran ya phi bat ngam chu i ba phin kran ya no hatulong an tep balai pim chu kran ya no ru lakali utaw nong set hoj kadai ba phi ong namar barok ki Nongtrei hang ne wat adu ki kenrat jonga ki iben yang bat ki chu ong yang bangam chu bet bangan kran ya no takadaw ngam chu kran te balai phinge ye u balai phimwat la ni phet no nang ni ada phim sngo tanat e ching le chang u balai phimwat ching bala no sawai Benjamin ulong ngam dan chaka ban phet sawai utaw nong shat ulong lada phim dan chaka ngan panwat manga em kamlong komta ngahap ban sa bet hang ni hadu dang ayam balai pikran komta la kali utanong shat yo Benjamin ula chubab kapor bangadang red imei bet ipa jonga ban ngaru ngilai accident imei bat ipa tonga kila sitam chur lapan kit yaki sa hospital nga tinga khlam lelei rema kipat kila khlano hakapor ba imei ipa tonga kidang sitam de ma uken bayarap yaki radin ba imei ipa tonga kila khlat ula simti bandri man sumar ban penhe pensan yanga kadaw ngam la syu bangan sip kelyang yakaram chong u ngam ban se ban long marau hang ne utaw nong set la sosen e ya u Benjamin kamut nadu ba phidang red ula Trai bet ye phikum ni man swate ngalong kom ukhun chong uhi ngayo ban le school ndai hadin ba ula dap ban ya tho ichu yanga bat ka school ru khlam pha syu yanga ula Trai yanga kumni utaw nong set ula kali na Benjamin hatu phikwa ban phet no nang ne lada phikwa ngakloi ban ya rap ye phi Benjamin ula ong lada nga perkhat na banta jonga simen ngakwa bangan phet nang ne ndrai danga perkhat na banta ka ching penlut chong u bo sumar ye ime ipa jonga tengam kwa nambar nga sosen ye ki
ban ngahap ban kidram mangan ban ta chongki utau nong set la kali kanu si banai ai bai nong ye phi uban chamen ulong ngam chuyo bai nong ai bat wat ka bam ru ngayo dak la tam bam da baro ki Nongtrei hang ni ngayo tang ban bam tang bangan lai na kayap thangan utau nong set la susun uban chamen yang ni lek thi ano kapor klamet klelet ban thi ano utau nong set na du ka takasngi habaula da ban set ban ai bam ye kita ki kenrat chongu set khat yo ban chamen ban unwan ban bam chano ki wei ki paramat Nongtrei chongu pit khmat yo ban chamen kumno uwan ban bam chanang kong hababaro sikata ubam cha khadu kilalet ban ya thu ha kunrat chongki kunrat chongu tang sutip ye kata lawan ban mai ban tim yo ban chamen mano ba ai hukum ye me ban bam chanang kong hababaro sikata me bam cha khadu mi dei ban bam kumba mi chu bam chwa uban chamen ulayam namar bola sa tim sa mai utau nong set habole osngoi kata rosngolngo berkhat halade ka ek ban penlong yo kunrat changi ban le kumni ki wei ki Nongtrei le bha kat bai ban chamen pat usun hadu kane tip udan ching thu ayu ban le ya ukum ne ngasin ya u handrengan le kumno kan habai la diru ngade tang onong belang ni ban chamen usngok thang ka man sim ula berkhat ladangan perno nang neru ngasusin ya ime pa don shu ban kidram ya ki lepet ya lade hayet ulong thek kum utau nong krong ki chan ki bachat walau trish tam hang ta watang ka sakti ru chu yo bon phong ki sakti bathma ngahap ban sardap hang ne si hang ne hacho kaching ayu kane banga lakran kot lat halade la shong ban duwai ha oble able ai bor yang abang ne sha ai kini kicing kat bang rang hasla jong kane ke perthai kaching jong ban chamen kalong sha kaching ka bos sat ka badu ching kermen ka bom yo ching nang no ru ha ban Trai ban pendap ki kamram chong u man kasngi habai nu chor bat ki wei ma u dei shu tang Nongtrei re la long thek kum rau chong kanrat chong u wat lau kandu kum kita kicing re ulong ubriu ubaya sha